Sa shisien pat na ka jingseng samla Balang Presbyterian Mawroh, ngi pdiang sngewbha bad iwei ïa phi ki paralok samla, ki longkmie longkpa bad ki para bangeit ba ïeit, ban ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka jingshakri ha kane ka janmiet lyngba ka YouTube channel jong ka Balang. Ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. To U Blei un kyrkhu bad ïalam ïa ngi lyngba jong kane ka por haba ngi ïoh ban ïa shakri lang ïa ka kyrteng ka jong u. Hashwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, katno ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me A Blei, namar ka jingïalam bad ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Trai babha bad bisnei, me la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi, me la long ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Bad khamtam eh ko Trai, me la pynïoh pat ïa ngi sa shisien ïa kum kane ka lad, ïa kaba ngin ïoh ïa kaban shakri bad pyndon burom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Ngi duwai namar kata ko Trai, ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Kynrad ïa ngi lyngba jong kane ka por. Kiei kiei ïa kaba ngin ïoh ban pyndep ha kane ka khyllipmat ko Trai, kan da long ka por ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me hi. Kyrkhu ïa kawei pa kawei ka bynta baroh, ba kiei kiei ko Trai kaba ngin sa ïoh ïa kaban pyndep ha kane ka por, kan da long shisha ko Trai ka burom ka jong me, bad kan da long ka jingkyrkhu mynsiem lang ïa ngi iwei pa iwei. Sngew ka jingduwai ka jong ngi, map ïa ki pop ba bun, ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Ngin ïasoh lang ban rwai ka jingrwai ka nombar kaba 399. 399. Bad hadien kata ngan kyrpad ïa i Miss Afidolin Lyngdoh Nonglait ban ïalam ha ka jingpule ka ktien ka jong U Blei bad ruh ha ka jingduwai. Mynsiem jong nga nang leit ki lum kiba dang sah, kim long kham eh, kim long kham khraw ïa kiwei ba la lah. Baroh ar tylli ki dkhot, ka nombar kaba 399. Mynsiem jong nga nang leit ki lum kiba dang sah, kim long kham eh, kim long kham khraw ïa kiwei ba la lah. Jingsheptieng bad bymngeit ki ju pynngeit ïa nga, ba kiba sah ki long kham khraw ïa kiwei ki jingman. Kajuh ka bor U Blei, kajuh ka ktien jingim, ka jingai ei, ka jingngeit ruh ha U Nongpynim barim. Jingtlot jong nga bun jait, jingtngit jong nga ruh, ïa ka jingai ei na bneng junom kim lah pynduh. Shuwa ban leit lang ha U Blei ha ka jingduwai, ngan pule katto katne na ki ktien kiba ngi lah ban shem na Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong, 1 Korinth ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 13, bad Isaïah ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba 30 bad 31. Ki ktien kiba ong kumne. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kiei kiei ki bym ïohi. To da sharai phi, to da ïeng skhem phi ha ka jingngeit, to da leh shlur ïa lade phi kum ki rangbah, to da pynkhlaiñ ïa lade phi. Wat ki samla kin sngew lwait bad kin sngew thait, bad ki rang samla kin kyllon khoit, hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin hiar shajrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh bad kin ym sngew thait, kin ïaid bad kin ym sngew lwait. To ngin leit lang ha U Blei ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi, sa shisien Trai nga wan khmat jong me Trai, ngam lah kham ai nguh ki jingleh bha ka jong me haduh khyllipmat. Mem shym ïehnoh Trai ngi Trai, ngi long ïeit bha ka jong me Trai. Khublei shibun Trai, me don ryngkat ngi ha kane ka por Trai, ïa ka jingshakri ka jong ngi Trai. Don ryngkat Trai bad i nongkren Trai, i ban ai ngi ka khubor ha kane ka por. Ai ba kaei kaei ka jingpynkhreh ka jong ngi ka long kaba la pynjanai ma me Trai. Don ryngkat Trai bad ka balang bad kumjuh Trai ki seng samla, ïa ki program ki ban sa wan hi Trai. Don ryngkat Trai bad ki pop dang sah jong ngi, map bad klet ki pop ryngkang la sih ne ka por sha ka por, tang kata nga pang jingsuk Trai. Amen. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Miss Afidolin Lyngdoh Nonglait, iba la pyndep ïa ka bynta ba la shaniah ha i ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ruh ha ka jingduwai. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Mynta pat ngi la poi ha kawei ka bynta kaba kham kyrpang jong kane ka jingshakri. Kata ka long ba ngin ïohsngew ïa ka khubor ka ktien U Blei na i Master S Matlang, iba long iwei na ki rangbah balang jong ngi bad iba la ju long ruh i nongïalam ka jingseng samla ha ki por kiba la dep. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen, ïa ka jinglakloi jong phi Bah ban shim ïa kane ka bynta ba la shaniah ha phi, bad ngi duwai ba U Blei un don ryngkat bad phi. Hashwa ba ngin sa ïohsngew ïa ka khubor, ngi sngewkmen ba ngi don ïa iwei pat i khun samla ka balang i ban ai ïa ka jingrwai kyrpang ha kane ka por. Kumta nga sngewbha ban khot ïa i Doctor Miss Manorisha Mawrie ban ai ha ngi ïa ka jingrwai kyrpang ha kane ka por. Lord, you know what I've done, and you know what I'm yet to do, but still you do. You love me like you do, as if there's no one else to love. Lord, you know just who I am, and you know exactly where I'm from, but still you do. You love me like you do, as if there's no one else to love. So I close my eyes and pray, 'cause you hear the words that I'll say. And I want to thank you, Jesus, for not letting go of a sinner reaching for the light. Lord, you know how proud I am, and you know how I'm drowned in sin, but still you do. You love me like you do, as if there's no one else to love. So I close my eyes and pray, because you hear the words that I'll say. And I want to thank you, Jesus, for not letting go of a sinner reaching for the light. 'Cause I've been bent down low by the weight of the law. I've been crippled by its demands, Lord, and it left me on the floor. And now I'm liberated. I'm so I pray, 'cause you hear the words that I'll say. And I want to thank you, Jesus, for not letting go. Of a sinner reaching for the light. Na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la pynlah ïa nga kum u shakri barit jong u ban ïa don bynta bad ka jingïaseng samla ha kaba ïasam ïa ka khubor ka ktien jong U Blei ha kane ka janmiet. Nga ngeit ba U Blei un kyrshan bor, un ïarap ïa nga ba nga lah ban pyndep ïa kane ka bynta. Nga ai khublei ïa i chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïaseng, ba long ruh i chairman jong ka jingïaseng samla. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa baroh ki para samla ba ïeit jong ngi, kumjuh ki longkmie ki longkpa kiba ïashim bynta bad kiba ïasoh lang ban shakri lang ïa U Blei hapoh kum kane ka janmiet, hapoh ka jingïalam jong ka jingïaseng samla. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam bad donbor tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. To ngin ïa pyndem ka jingduwai. A Trai Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ban paw ha khmat ka jingisynei jong me, ban ainguh ïa me namar me long U Blei jong ngi ba dap ka jingïeit isynei, me long U Blei jong ngi ba ïalam ba bteng ka jingim jong ngi ko Trai, wat hapdeng kine ki sngi kiba eh kiba tan ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ainguh ïa me Kynrad khamtam eh ha ka por ba ngin lah ban don ha ka ïing ba kyntang jong me, ba ngin ïoh ban ïasyllok shipor lem bad me, khamtam eh ban ïoh ban ïasyllok lem bad ka ktien ba im ka jong me. Isynei Kynrad ïa ka ban kyrkhu ïa ka por, ïalam jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Pynkyntang ïa nga u shakri barit batlot jong me ko Trai, ba nga lah ban pyndep ïa ka bynta da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ba kiei kiei ki ban mih na nga kin long ka jingkren ka jong U Pasiaw jong me. Kan long ka bor ïa ngi baroh kat kiba ïohsngew ïa ka ktien ba im ka jong me. Ïalam Trai ïa kane ka por. Nga aiti ha ki ksang kti donbor jong me. Pdiang jingduwai ha ka kyrteng Jisu nga duwai pan kine. Amen. Ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan shim kum ka jingïasyllok hapdeng jong ngi lang ha kane ka por ka long na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 5. To ngin shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Ynda kumta U Jisu u ong ha ki, Ko khynraw, phi don jingbam ei ei? Ki la ïathuh ha u, Em. Blei un kyrkhu ïa ka jingpule bad kaba ngi sngap ïa ka ktien bakhuid jong u. Kane ka bynta na kane ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 21 ka ïathuh ïa ka jingwan mihpaw ka jong U Trai Jisu ha ki hynñiew ngut ki synran ka jong u harud duriaw Tiberias. Bad la ong ba ka dei ka jingmihpaw kaba lai jong U Trai Jisu. Nga la buh kum ka phang pdeng jong ka jingsyllok kaba ngin ïa puson, ngi pyrkhat lang ha kane ka por ka long: U Jisu u long ka jubab. Kane ka jingïathuhkhana ka ong ba ki synran jong u Jisu ha kata ka miet ki la ïatrei shitom baroh shi miet ban tong dohkha. Ngi lah ban pule kata na ka Gospel Ïoannis lynnong ba 21, ka dkhot ba 3. Bad kumjuh ruh na ka Gospel katkum u Lukas lynnong ba 5, ka dkhot ba 5. Hynrei la ong ba kata ka jingtrei shitom, ka jingïaleh jong ki baroh shi miet, kam shym la seisoh ei ei. Kim shym la ngat wat tang kawei ruh ka dohkha. Ngi ïohi ïa ka jingleit ïashem u Jisu bad la ki jong ki synran halor jong kane ka bynta. Haba u Jisu u wan mihpaw hapdeng jong ki, wat la ha kaba nyngkong kim shym la ithuh ïa u. Hynrei haba u la kylli ïa ki, "Ko khynraw, phi don ka jingbam ei ei?" Ki la ïathuh bad ki la jubab beit, "Em, kim don ei ei." U Jisu u la dap da ka jingsngewlem ïa kine ki synran ka jong u. Kumba la batai, wat na ka liang jong ki, kim shym ithuh thikna ïa u ba u dei u Kynrad jong ki. Hynrei kata ka mynsiem sngewlem lane kata ka mynsiem sngewsynei ka wan ha u Jisu. Namar kumba ki la ïathuh ba ki la ïatrei shitom, ki la ïaleh shitom baroh shi miet. Hynrei wat tang kawei ka dohkha ruh kim shym la ngat. Kumta u Jisu u la ong ha ki, "To bret ïa ka jar shaphang ka mon jong ka lieng, te phin sa shem." Kata ka dei ka jingkren lane ka jingbthah ka jong u Jisu ïa kine ki synran jong u. Ha u Lukas ka lynnong ba 4, dkhot ba 4, u Jisu u la ong, "To ñiad noh sha kaba kham jylliew, to pynhiar ruh ïa ki jar jong phi ban dup ngat. Ka thew ïa kajuh hi ka jingmut lane ka phang." Ïa kane ka jingkren ka jong u Jisu ha kine ki synran jong u. Na kane ka jingïathuhkhana, ngi ïohi ïa ka jinglong thylli bad suda kine ki samla kiba dei ki synran jong u Jisu. Namar ka ktien khynraw hangne ka thew lane mut ïa kiba dang samla. Kumta ngi lah ban ong ïa kine ki synran samla ki jong u Jisu. Wat la ki la ïaleh shitom ban peit miet peit ïong ne ban pyrshang da bun ki lad, ka buit ka bor baroh, met bad mynsiem, hynrei kam shym la seisoh ei ei. Bad ma u la long ka jubab ïa ki haba ki la sngap bad kohnguh ïa ka jingong ne ka jingbatai ka jong u aïu ba ki dei ban leh. Lehse ngi lah ban mutdur haba la ong lane batai ïa ki ban bret ïa ka jar shaba kham jylliew, bad ban bret lane kawang shaphang ka mon jong ka lieng. Ki la leh da ka jingartatien. Namar baroh shi miet, katto ngi la ïaleh shitom, ngi la trei shitom, ngi la pyrshang lut ki buit ki lad baroh, hynrei ngim shym la ngat. ki la shu pyrshang lane leh da ka jingartatien. Jait ba U Jisu u la ong lane bthah ïa ki ban leh kumta, ki la leh tang ban pynpaw kata ka jingkohnguh ïa kaei kaba U Jisu u la ong lane bthah. Hynrei kaei kaba ngi shem bad kaei kaba ngi ïohi, tang mar ïaleh kumta, kumba la batai, kata ka jingngat dohkha ka la long shaba palat ban ïa kaba ki ju ngat barabor. Ki jar bad ka lieng jong ki sa ba kan kad bad sa ba kan ngam noh, namar la khia eh kita ki dohkha. Paralok samla bad para bangeit ba ïeit baroh, na kane ka jingïathuhkhana ngi lah ban ring dur sha la ka jong ka jingim, ba ka jingim jong ngi khlem U Jisu kan long thylli bad suda. U Jisu haba u la wan sha kine ki synran jong u, lehse ngi lah ban ong ba u tynjuh khnang, u test khnang ïa ki ban kylli la ki don jingbam ei ei ne em. U kwah lehse ban sngapthuh kaei ka jubab ba kin jubab. Hynrei kine ki synran ki la jubab beit ïa kaba dei. Lehse ngi lah ban pyrkhat ba U Jisu u la tip lypa ïa kata. Ki la ïathuh beit, ki la jubab beit ba kim don ei ei. Ki long thylli, ki long suda. Kumta ngi lah ban ring dur na kane ka bynta ïa ka jinglong thylli bad suda ka jong ki. Bad ba haba kum kata ka por la pyndap noh ïa kata ka jingthylli jingsuda. Bad ba kata ka jingtrei shitom jong ki, ki jingleh shitom jong ki, ka la long ka jingseisoh hadien ba U Jisu u la wan mihpaw, u la bthah, u la batai ïa ki ba kin bret ïa ka lieng shaphang ka mon, lane ban bret, lane ban kanga kawang, ban pynngam ïa ka lieng, ka mut ban ong ïa ka jar shaba kham jylliew. Namar kata ngi sngewthuh ba ka jingim jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei, khlem U Jisu ka long suda bad ka long lehnohei. U Jisu hi u la kren shai ha ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 15, dkhot kaba 5. U la ong ba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. U Jisu u la kren ïa kata, u la pynpaw ïa kata. Ba kaei kaei kaba ngi mut ngi thmu, kaei kaba ngi pyrshang, lada ngim buh ïa U Jisu ha khmat, ngim shaniah, ngim aiti ha ka jingïalam bad ha ka jingkyrshan bor jong u, lehse ngin fail, ngin kyllon, ngin ym shah jop, ngam mut ban ong ngin ym jop ha kata ka jingïaleh ka jong ngi. Khlem U Jisu, da ka bor jingstad briew jong ngi, ngin ym poi sha ka thong. Kine ki synran ki jong U Jisu, kumba la ong kaba sdang, lehse ki dei kiba la experience bha ha kane ka kam tong dohkha. Kumta ngi lah ban mutdur ba haba ki leh kumto, kim shym la ngat dohkha, ki pyrshang sa da kiwei ki buit, da ki lad. Kita bun rukom ki lad ki lynti ki la pyrshang, hynrei ong ka ktien ba kata ka jingpyrshang jong ki kam shym la seisoh ei ei. U samla riewspah uba la biang lut, uba la tip lut, ba leh lut ïa ki hukum baroh, hynrei u long thylli bad suda ha ka dohnud bad u sngewthuh ïa kata. Ngi lah ban pule kata na ka Gospel katkum u Lukas lynnong ba 18, dkhot ba nyngkong, kaba une u samla riewspah u la wan ha u Jisu bad u la ong, Ko nonghikai babha, ngan leh kumno ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Katkum ka jingbatai, la ong ba u dei uba la biang lut na dong sha dong ha ka spah ka phew, jingdon jingem baroh. Bad u la tip lut ïa ki hukum baroh kum u Khristan, kum uba ngeit, ba u la leh ïa kata naduh mynta khynnah. Hynrei lehse ka don ka jingsngewthylli, ka jingsngewsuda ha u, ha ka dohnud jong u. Kumta ka la pynlong ïa u ba un wan sha u Jisu bad ban ïoh ïa ka jubab na u Jisu ïa kata ka jinglong thylli, ka jinglong suda ha ka dohnud jong u, kaba mut ka jingim bymjukut. Ka jingnang jingstad, ka kyrdan, ka nam, ka burom bad ka spah pyrthei kan ym lah ban ai jinghun jingsuk, kan ym lah ban pynïoh ïa ka jingsuk ha ka mynsiem. Baroh ki long tang shipor. Tang u Jisu uba long ka jubab bad ka jingim bymjukut. Ngi tip kiba bun ki khun samla ki jong ngi ki don ki jingïaleh ïaksaid ha ka jingim kum ki samla. Ha ka pule ka puthi ban wad lane ban ïoh ka jingstad. Bad hadien kata ban wad sha ka kam ka jam. Bad kiba bun ruh ki ïakynduh jingeh, khamtam haba ngi phai sha kine ki sngi kiba mynta. Ka long kaba eh, kaba shitom haduh katta katta haba ngi phai sha ka jingim, ka jingïaleh ïaksaid jong ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi. Kumta kiba bun ki samla ki khuslai, ki sngewduh jingkyrmen. Teng teng ki poi noh sha ka jingbakla ha ka jingim samla, sha kiei kiei ki bym ïadei ne ïahap. Bad ki jot noh, ki ngop noh kum ki khun samla Khristan. Bad ha kiba bun kiwei pat ki jingeh kiba ki ïakynduh, ki khun samla jong ngi ki lynga, ki pisa, lane ki long frustrated. Namar kine kiei kiei kiba ki ïakynduh, ki ïashem, ki ïaman, ki ïaleh, ki ïaksaid shitom ban pule shitom, ban pynlut pynsep. Ki kmie ki kpa ki kyrshan shitom la ki jong ki khun ki kti, ban pynnang pynstad la ki jong ki khun. Hadien kata ban pyrshang sa ban wad, ban ïoh ïa ka kam ka jingtrei da kiba bun ki rukom, ki lad ki lynti. Hynrei kaei kaba ngi sakhi, kaei kaba kum ki longïing longsem, kum ki kmie ki kpa, lane kum ki khun samla, ngi mad ha kine ki sngi ki long de sha ki sngi kiba eh, kiba shitom ha ka kam ka jam, ha ka bylla ka sngi. Kumta, kumba nga la ong, ka pynlyngnga, ka pynpisa jingmut, ym tang ïa ki khun samla, hynrei ka pynnoh mynsiem wat ïa ngi ki kmie ki kpa, haba ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun samla ki jong ngi. Phai sha ka jingsniew kiba ker tawiar baroh sawdong. Ka long briew man briew, ka la nang sniew nang sniew, la nang jot nang jot. Ha ki sngi kiba ngi ngi im, kine ki jingsniew ki la nang roi, ki la nang ker tawiar. Ki jingpynshoi, ki jingïaleh kiba har rukom, khamtam ïa ki khun samla ba ïeit jong ngi. Nga shait pyrkhat namar ka jingim jong ki khun ki jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Lymda dei da shisha ba ki long kiba khlaiñ, ki long kita kiba shaniah ha ka bor ka jong U Blei, ha ka jingïalam ka jong U Blei. Nga ngeit kin ym lah ïeng ïa kita ki jingpynshoi, ki jingsniew kiba ker tawiar ïa ka jingim jong ki. U Jisu u ong, mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad ba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba stad, uba la tei ka ïing jong u halor mawsiang. Te u slap u la hap, bad ki wah ki la ïashlei, bad ki lyer ki la ïabeh, bad ki la shoh ïa kata ka ïing. Te kam shym la kyllon noh, naba la pynshong nongrim ïa ka halor u mawsiang. Ngin pule kata na u Mathaios lynnong ba 7, dkhot 24, 25. Dei tang ba ngi tei la ka jong ka jingim. Dei tang da kaba ngi pynshong la ka jong ka jingim jong ngi halor u mawsiang ba skhem, ba long U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ngi lah ban jop bad ngi lah ban ym kyllon haba ki wan shoh, ki wan beh, ki eriong bad kita ki jingshlei jong ka wah ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Khamtam ha ka jingïaid lynti jong phi ki khun samla. Kaei kaba ngi donkam, kaei kaba phi donkam, para samla ba ïeit, ba phin kohnguh, ba phin shaniah, bad ba phin pdiang ïa ka ktien ka jong U Kynrad. Kata kan long ka jingjop bad ka long ka jubab ïa ka jingim ka jong phi. Ngin pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim tang ha U Jisu, uba long u mawsiang ba skhem. Ngin pyngam jylliew ïa ka jingngeit ha u. Ngin ïoh ïa ka bor ban jop bad ngin ym kyllon ha ka jingïaleh ka jingim. Ka jingim ka long kum ka lieng hapdeng ka duriaw kaba la shah pynshad kynting shane shatai. Hynrei ngin ym klet ba U Jisu u long ka jubab hapdeng ki jingat phyllung, hapdeng ka eriong, kaba shoh ïa ka jingim ka jong nga, ka jong phi, ki para samla ba ïeit. Bad dei haba ngi phai sha U Jisu, U Jisu un pynjai jai ïa ka jingim ka jong ngi. Un pynjai jai ïa kita ki eriong, ki jingat phyllung jong ka jingim. Lada ngi phai sha u, ngi sngap, ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong u. Ha ka gospel katkum u Mathaios lynnong ba 14, dkhot 27 ka ong, U Jisu u ong, to sngew shlur, dei ma nga, to wat sheptieng. Ki synran jong U Trai Jisu hapdeng kata ka duriaw bah, ha ka jingat phyllung namar kata ka eriong kaba jur, ka la wan ban shoh, ka la wan ban pynshad kynting kata ka lieng. Bad ki la dap da ka jingsheptieng bad ka jingduh jingkyrmen. Hynrei haba kum kata ka por ki la phai sha U Jisu, ki la wad ïa ka jingïarap ka jong U Jisu. Ba U Jisu u la wan hapdeng jong ki bad u la ong, to sngew shlur, dei ma nga, to wat sheptieng. Ngi im ha ki sngi kiba eh bad ba shitom, ha kaba la don ka jingthut, ka jingwit, ka jingdkoh lut ha ki liang baroh. Namar kine kiei kiei kiba ngi shem, ngi ïamad ha kine ki sngi, na kane ka jingpang khlam kaba la wan jia wat haduh kane ka ri ba ïeit jong ngi, kaba ngim pat ju mad, ngim pat ju ïakynduh, ngim pat ju shem mynno mynno. Ngim long laitluid shuh ne suk mynsiem shuh ha ki liang baroh, kumba nga la ong. Kumta ngi im da shisha ki sngi ba eh ba shitom haduh katta katta. Wat ban shakri Blei, ban mane Blei ha ka rukom ba laitluid ngim ïoh lad shuh. Ki ïing mane ki khang khyrdep lut namar kita ki aiñ lane ki jingbthah jong ki bor sorkar kam shah ïa ngi ban leh kumta. Hynrei ainguh ïa U Blei ba lyngba jong ki jingstad jong ka juk mynta, ba ki kor ki bor lyngba ka YouTube channel ba ngi ju pynlong ha la ka jong ka jong ki balang, ngi ïoh ïa ka bun ka por ban shakri, ban mane ïa U Blei, ban sngap ïa ka khubor ka ktien jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, para samla ba ïeit, shuwa ba ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren jingsyllok jong nga ha kane ka por, nga khot ïa ngi iwei pa iwei, nga khot ïa phi ki para samla ba ïeit, to ngin shah ba U Jisu un wan ban pasiaw bad kren ha ngi, bad ba ngin kohnguh, ngin pdiang bad leh ïa ka. Tang ma u hi u long ka jubab ïa ka jingim jong ngi. Kaei kaei ka bym lah bad ki briew, hynrei ka long kaba lah bad U Blei. Lukas 18:27. U Blei un kyrkhu ïa ka khubor kaba la kren hapdeng shibun ki jingduna bad ki jingtlot. U Blei na bynta ka burom jong u. Amen. Sa shisien pat nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Master S Matlang, iba la sam hapdeng jong ngi ïa kane ka khubor kaba kordor na ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ba ka khubor kan long ka bor na ka bynta jong ngi kiba sngew bad kiba sngap ïa ka. Bad U Blei ruh un kyrkhu ïa phi bad ïa ka jingshakri jong phi ïa ka kam ka jong u. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa i Dr. Miss Manorisha Mawrie ïa kato ka jingrwai kaba phi la ai hapdeng jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi bad kumjuh ruh ïa ka jingshakri kaba phi ruh phi don ban ai na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Ka jingsngewnguh ka long ruh ïa i organist, i nongïalam jingrwai bad ïa baroh kiba pynbit pynbiang ïa kane ka program ha kane ka janmiet. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Ngi la poi ha kaban pynwai noh ïa kane ka jingshakri da kaba ngin ïa rwai lang ïa ka jingrwai kaba 625. Ka jingrwai kaba 625. Bad hadien jong kane ka jingrwai, nga kyrpad sa shisien ïa i nongkren, i Master S Matlang, ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Samla Khristan ki donkam ïa U Jisu hapdeng ki eriong ba kyrhuh. Kum ki pukni kin ïoh pynthymmai bor, ka kam ban trei khlem kheiñ ka dor. Baroh san tylli ki dkhot lem bad ka chorus, ka nombar kaba 625. Samla Khristan ki donkam ïa U Jisu hapdeng ki eriong ba kyrhuh. Kum ki pukni kin ïoh pynthymmai bor, ka kam ban trei khlem kheiñ ka dor. To ïeng mynta phi ki samla, jingïeit U Blei kylleng ban leit rah. To kup ka hok U Trai jong ngi, namar jong u khlem thait ngin trei. Ki ïing jong ngi ki donkam ïa U Jisu, jingbha kin ïoh bad jingsuk ruh. Ki jingkyrkhu ba dap kyrhai kin shem, jingshakri Blei ruh kin nang rhem. To ïeng mynta phi ki samla, jingïeit U Blei kylleng ban leit rah. To kup ka hok U Trai jong ngi, namar jong u khlem thait ngin trei. Ki shnong jong ngi ki donkam ïa U Jisu, jingïeit jingshisha kin don shuh. Ki jingsniew ba bun jait ki la nang roi, jingshakri Blei dei ban poi. To ïeng mynta phi ki samla, jingïeit U Blei kylleng ban leit rah. To kup ka hok U Trai jong ngi, namar jong u khlem thait ngin trei. Ka ri jong ngi ka donkam ïa U Jisu, samla to ïeng ban leit ïathuh. Ki mynsiem ba jot ngi dei ban ïarap, ka ktien jingai ei ban ïalap. To ïeng mynta phi ki samla, jingïeit U Blei kylleng ban leit rah. To kup ka hok U Trai jong ngi, namar jong u khlem thait ngin trei. Ka pyrthei hi ka donkam ïa u Jisu, samla to ïeng ban leit ïathuh. Ki jaitbynriew jingsuk jingshisha ki wan, ha u kin ïoh jingim bada. To ïeng mynta phi ki samla, jingïeit U Blei kylleng ban leit rah. To kup ka hok U Trai jong ngi, namar jong u khlem thait ngin trei. To ngin ïa wai noh. Ngi ainguh ïa me Blei namar me la ïalam ïa ngi ka jingshakri naduh ba sdang haduh ba wai noh, khamtam eh kaba la ïoh ban sngap ïa ka khubor ka ktien ba im jong me. Isynei Kynrad ban kyrkhu ba u symbai ka ktien ba im jong me kan ïoh jaka ha ki dohnud ki mynsiem jong ngi iwei pa iwei. Isynei ïa ka ban nang ïarap ngi kumno Trai ban nga lah ïa ka ban im na ka bynta ban shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ba im donbor jong me kum ki khun samla bad kum kiba ngeit hi. Bad ha kaba wai noh, to ai ba ka jingaiei ba dap biang ba dap kyrhai jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ba phylla maya jong U Blei Kpa na bymjukut, lem ruh ka jingïasoh ïasyllok, ka jingpyntngen, ka jingpynshai bor jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai uwei U Blei, ka jingkyrkhu ba im kin long ryngkat bad ngi kum ki khun samla, lem bad baroh kiba ngeit kiba don hangne bad kylleng sawdong kane ka pyrthei mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.